kumru bagin jit yu tau Emily kini bentik ke kamram ju tau Emily kini bentik ke hak ke jungu kata gadi ke bagi pai ba kini ban tip ban snutu ngilek namar kata kadau ban pensyai yagi pai ba onda upat ba jung nong krem ulas snutu pleng kadi gani imak sisa kata ka hukum ban jit yagi tagi nong alam upat ba ulah raikut haus nem ajar pra budget inga kum Emily ngalalong Emily snem ajar pra ajar khaklai bak ngala syarem no mun gani ajar khak pra tang nyu pun ribut namar gani ka dei ka jing pnia ka jong play ublay ulah saindo ublay way snow ya ka jing ot ka basur jing bun ki long yin ki long sem ki kmi ki pa ki kon samla ki long kmi ki long pa ki temen apa ki pek ya ka jing ma juga jet mriu Bak na dus na majar pra dus na majar kap pra ke ke bangalale kumbang ala kulari ki patba ngala penmang ying baduk ya ki patba jangan nong krem shis patli shisnam haga shiposnam shi hajar tli kilong ying haga shiposnam shi hajar tli kilong ying baduk kilayo lingba kata ka MLA scheme namar ka MLA scheme kam dei ka hok jonga kam dei ka umsep ka jonga kam dei ka taga jing tristom ka dei ka bha ka baga sarkar ka bha ya ka constituency shi hajar ying ai gitu giban maramat giban penkha kamra kibam don pisa san hajar ying ki nong rap hagi shipotli kisnam ki ying school ki ying shnong ying sengasi ki terput ter tem tenrai ki riam tenrai ki sports club ki bat kum ta ter ki pa kengin jio tiba ikum kini na do muswa o kadi ka ta ka in babinsu kami kadi ka hok ka jong pi menta ki ti bam don ying kila yo ying kila lat kata ka takli ban pendap bai wai menta kili yo ban pen show ita ini berit ibang asyukwa ban pini ya ka kam ka bau Emily ula ban le kani ka Emily scheme kam dei kanong kenti bat agani ka sansnem ka baladap ka sarkar kala kenti hudu 6000 lai spa lai pinyo lak kata ka Emily scheme lalal on jin la bread ya kata ka 6000 lai spa lai pinyo lak habaro kini ki lai penriu teli ki constituency ngalong api am dei syuk mandon ki ki batap do plang bat ki batap da katin yang syarak ko ki pai ba balai hadu menta dang hak ban pinsna ying beduk da ki seng balang daga kinhun jagi lusimet teng daga balang balai habaga don galat kalinti ban aying baduk lingba kata ka MLA scheme hatongi ki pai bangi nut ban keli jingkeli